ka kyrteng ka jong me. Ma me long U Blei uba khraw. O bad ka jingkhraw ka jong me ka bym lah ban ïathuh. O Yarabashande. Great are you, Lord. Uba khraw long U Trai bad uba dei ïaroh eh. Bad ka jingkhraw ka jong u ka bym lah ban ïathuh. O me long U Blei ba khraw bad me leh kiei kiei ba phylla. Me long U Blei tang ma me hi ko Trai. Jisu long ba la kyrkhu, long ba la kyntiew shibun ba strong tam. O long ba la kyntiew A Blei. O Yarabashande Yarabayando. O you great Lord. You great Lord God, me long ba dei, me long ba khraw ko Trai. O Jisu, Jisu, Jisu. Hallelujah. Khraw long U Trai. Ba dei ban ïoh ïaroh. Ba dei ban ïoh ïaroh. Ko Pa Mynsngat, khraw long U Trai. Ba dei ban ïoh ïaroh. Shisha ko Trai. Ba dei ban ïoh ïaroh. Ko Pa Mynsngat, khraw long U Trai. Ba dei ban ïoh ïaroh. Ba dei ban ïoh ïaroh. Ko Pa Mynsngat, khraw long U Trai. Ba dei ban ïoh ïaroh. O, ba dei ban ïoh ïaroh. Ko Pa Mynsngat. O, Mynsngat hapdeng jong ngi ko Trai na ka janmiet. Me long u Syiem ki syiem, Mynsngat jong ngi ko bymjukut. Oh Lord, oh Lord, oh Lord, me don hapdeng jong ngi ko Trai, synshar hapdeng jong ngi. Oh, Trai bakhuid, bakhuid. Bakhuid, bakhuid, me ba don. Long ka burom. To ngin rwai lang. Khraw long U Trai. Haleluya, haleluya. Khraw long U Trai. Me long ba khraw, A Blei, khraw long U Trai. Khraw long U Trai. Sa shisien, sa shisien, sing in lai kham jam. Khraw long U Trai. Sing in pynbna da ka jingkhraw. Khraw long U Trai. Oh, khraw long U Trai. Khraw long. Sa tang shisien, sa tang shisien ngin rai. Khraw long U Trai. Uba khraw jong ka bneng. Khraw long U Trai. Uba khraw jong ka khyndew baroh. Khraw long U Trai. Khraw long U Trai. Blei kane ka sngi, na ka shithi jong u Paul sha ki nong Rom, ka lynnong kaba 11, dkhot kaba 36. Ka shithi jong u Paul sha ki nong Rom, lynnong kaba 11, dkhot kaba 36. Naba, na u, bad da u, bad sha u, long kiei kiei baroh. Ha uba to long ka burom sha ki bymjukut. Amen. Ngan pule biang, ngeit phi la ïoh baroh. Naba, na u, bad da u, bad sha u, long kiei kiei baroh. Ha uba to long ka burom sha ki bymjukut. Amen. Kane ka khubor mynta ka sngi, nga ngeit skhem na pdeng jong ngi baroh kiba don ha kane ka jaka mynta, ngi la ïohsngew, ngi la mad, bad ngi la im ïa kata ka jingim. Hynrei dang don pat ki bym pat shym la ïohsngew. Donkam ban ïohsngew ïa kane ka khubor mynta ka sngi. Bad kane ka khubor kan pynkylla ïa ka jingim ka jong ngi. Nga la ai kyrteng ïa kane ka khubor, U Long U Blei, Da U Blei, Na Ka Bynta U Blei. Theocracy. Ngi don ka democracy, hynrei ngi kren shaphang ka theocracy. U long U Blei, da U Blei, na ka bynta U Blei. Ngin ïa peit khamtam ha ka bynta kumba ngi ïa don ha kane ka bnai mynta, ka bnai December, ba baroh kawei salon pyrthei baroh salonsar ngi ap khmih lynti ïa ka 25 tarik ïa ka jingkha ïa U Trai Jisu Khrist sha kane ka pyrthei. Hooid, wat la kata ka sngi kam dei ka 25 tarik, hynrei ngi kynmaw ïa kane ka sngi pat, ka jingwan long briew ka jong U Jisu Khrist sha kane ka pyrthei. Haba nga kren ïa kane ka bynta, nga kren khamtam eh ha kaba ïadei bad ka jingpynim, ka jinglong Blei ka jong U Blei ha ka jingpynim. U long U Blei, da U Blei, na ka bynta U Blei. Ngin ïa peit khyndiat ban batai shiphang ka mut aïu kata. Ki mut aïu kane ka title kaba nga ai, lane kane ka phang pdeng kaba nga ai. U Blei u long u tynrai ne u tyllong ïa kiei kiei baroh. Sdang na U Blei ïa kiei kiei baroh. U long U Blei, ka pynpaw ba kiei kiei baroh ki mih na U Blei. Bad ym don kiba mih ha kane ka pyrthei bad ha kita ki universe baroh kiba lait na U Blei. Baroh ka dei na U Blei. Ka source, ka tyllong, ka thymmei ka dei na U Blei. U Blei u long uba lah lut ban leh ïa kiei kiei baroh. Kaba pynpaw da U Blei. U Blei u long uba lah ban leh lut ïa kiei kiei baroh. Ka pynpaw ïa ka bor pynneh bad ka jingdon bynta ba radbah jong U Blei ha kiei kiei baroh. U Blei u don ha kiei kiei baroh, u leh ïa kiei kiei baroh. Amen. Kaba lai ka bynta, lane na ka bynta U Blei. U Blei ka jingthmu kaba kut. U long ma u ba sdang, u long ma u ba kut. Baroh ki jingthmu ki long ha U Blei. Ka pynpaw ba baroh ki don ha kaba kut na ka bynta ka burom ka jong U Blei. Amen. Na ka bynta ka burom ka jong U Blei. Te kine ki bynta ki pynpaw ba U Blei u long naduh haduh. Ka jinglong Blei ka jong U Blei ym lah ban pynkylla. U long U Blei tang ma u hi. Ka kitab Isaïah ka ong, U Blei me long tang ma me hi. Ym don shuh nalor jong me. Ngi ïohi na ka kitab jong Daniel, 4 lynnong, dkhot kaba 35. Ka ong kumne, sngap ban pule. Bad ïa ki briew baroh jong ka khyndew ym shym la kheiñ ei ei. Bad u leh katba u mon ha u paidbah, ka mut shaphang U Blei. Bad u leh katba mon ha u paidbah jong ka bneng bad hapdeng ki briew jong ka khyndew. Bad ym don ba lah ban pynsangeh ïa ka kti jong me, lane ong ha u, me leh aïu? Ym don ba lah ban question ïa U Blei lane ban kylli jingkylli ïa U Blei. Kane ka pynpaw U Blei u long u nongsynshar ba khlieh duh, sovereign God. U Blei ba don bor baroh. Ngim lah ban question ma ngi. Ngim lah ba ngin wad daw wad dong ïa U Blei. Ma u long halor baroh, u leh ïa kiei kiei baroh. Ngin ïa peit khyndiat. Balei kane ka dkhot ka pynpaw ïa kata ka jingsynshar jong U Blei? Kane ka dkhot ha ka Baibl baroh ka pynpaw ïa kata ka jinglong Blei jong U Blei. Ka jinglong ha ka phareng biang ïong sovereign God, sovereignty, ka jinglong nongsynshar ba khlieh duh jong U Blei. Kane ka dkhot ka pynskhem ba U Blei u leh katba u mon ha bneng bad ha pyrthei, da kaba pynksan ïa ka jingsynshar ba lah duh jong u halor ki jingthaw baroh. Dei ma u ba thaw ïa ka pyrthei. Te haba u thaw ma u ïa ka pyrthei, hato um long trai ma u halor ka pyrthei? U long u trai ma u, namar u dei ma u ba thaw. Kane ruh ka dkhot ka pyni ba ym don mano mano ba lah ban tuklar ne buh jingkylli ïa ki kam U Blei. Kaba pynpaw ïa ka jinglong laitluid bad jinglong halor jong u ïa baroh. U Blei u long halor ïa baroh kiei kiei baroh. Ym don mano mano ba lah ban, kumba ong biang, ban wad dew wad dong ïa U Blei. U long ma u halor jong kiei kiei baroh. Baroh ar ki hima, ka bneng bad ka pyrthei ki don hapoh ka jingsynshar jong u. Ym don kano kano ka jaka kaba lait shabar na kata ka jingsynshar ka jong U Blei. Ym don kano kano ka jaka kaba lait noh na ka jingsynshar jong U Blei. U Blei u synshar ha baroh ïa baroh. Amen. La ka long ha bneng, ha khyndew, kumba ngi ong Khasi, shatei shapoh ñiamra, u dei U Blei uba synshar. Amen. Ngi dei ban sngewthuh ïa kata ba U Blei jong nga bad jong phi u long U Blei uba khraw bor haduh katta katta. Kane ka dkhot ka dei kaba u kren u syiem Nebukhadnesar ha ka por kaba na kata ka jinglong mrad ka jong u, U Blei u la pynkylla biang ïa u, u la restore biang ïa u ban long u briew. U sngewthuh ka shem por ïa u 7 snem u la long u mrad na kata ka jinglong briew. Phin da pule Daniel phin sngewthuh. Bad hangta u sngewthuh ba dei tang U Blei uba synshar halor baroh kiei kiei. Shuh shuh na ka ktien jong U Blei, Korinth kaba nyngkong, 8 lynnong dkhot kaba 6, ka ong kumne: Hynrei ïa ngi don tang uwei U Blei U Kpa, na uba long kiei kiei baroh bad ma ngi ha u. Ka bynta kaba nyngkong, ka bynta kaba shadien don da kawei pat. Hynrei kane ka kren shaphang U Blei, uwei U Blei U Kpa, na uba long kiei kiei baroh. Shithi jong u Paul sha ki nong Korinth kaba nyngkong, 8 lynnong dkhot ba 6. Shuh shuh na ka Salm kaba 24 lynnong dkhot kaba nyngkong bad ba 2 ka ong kumne: Ka khyndew ka long ka jong U Trai bad ka jingdap jong ka, ka pyrthei bad kiba shong ha ka. Naba u la seng ïa ka halor ki duriaw bad u la pynskhem ïa ka halor ki jingshlei. Baroh ka pyrthei, ka jingdon jong ka baroh ka dei jong no? Ka dei jong U Blei. Baroh ka dei jong U Blei. Ha ka jingpynïaid jong U Blei baroh. Phin da pule na ka kitab jong u Job kaba 38 lynnong, dkhot kaba 4 haduh 33. Phi lah ban shu thoh. Ki jrong palat ki dkhot ngin ym lah ba ngin peit kawei pa kawei, hynrei katto katne ki mat kiba kongsan ngin peit na kine ki dkhot. Kane ka dkhot, kine ki dkhot ki pynpaw ba u briew u mut ban challenge ïa U Blei. Ha ka kitab jong u Job ka don ka jingïakren u Job hapdeng jong ka jingjynjar jong u, ka jingshah shitom ka jong u. Bad kita ki nongïasyllok, ki paralok ki wan bad ki ïamudui pyrshah ïa U Blei, ki ïakren pyrshah ïa U Blei baroh. Bad u Job u sdang ban question, ban kylli jingkylli na U Blei. Haba U Blei u pynphai ktien, u hap ban sngap jar bad ki paralok jong u. U Blei u kylli ïa u Job, lada U Blei u kylli lang ïa ngi ha kane ka sngi, hangno ngi don haba U Blei u seng ïa ki nongrim jong ka pyrthei bad u la buh beit ïa ka jingheh jong ka? Hangno ngi don? Shaei ngi don haba U Blei u seng nongrim ïa ka pyrthei? Hato ngi don hangta? Hato don mano mano ba lah ban advise U Blei? Em, ym don. Mano ba la buh ïa ki pud jong ki duriaw ban ong ba katne kan dei, katne kan wan ka um? Mano ba lah ban ong? Mano ba buh pud ïa kata? Hato buh pud u briew? Em. U Blei. Hato ngi la ju hukum ïa ka jingshai ba kan mih? Ngi lah ban hukum lano ka sngi kan mih, lano kan sep? Em. U Blei ba hukum ïa ka sngi ba kan mih mynstep. Katno phew snem mynta, shisien ruh kam ju fail ka sngi ba kan mih na ka jaka ba la buh bad kan sep sha ka jaka kaba dei ban sep. Nga bad ma ngi lang baroh ngin ym lah ban leh kumta. Dei U Blei jong phi bad jong nga u leh kumta. Hato me la ïaid ha ki jingjylliew jong ki jingjylliew? Me la ïohi ki khyrdop ka syrngiew ki jingïap, ka syrngiew ka jingïap. U Blei u ïohi, ym dei tang ka jingïap, ïa ka syrngiew jong ka jingïap u ïohi. Kata ka jingkhraw jong U Blei. Amen. Shuh shuh ka ktien jong U Blei ka ong ba u la buh ryntih ïa ki khlur. Bad ki khlur ki don la ki jong ki jong ki kyrteng jong ki khlur ruh. Hangto phi lah ban peit ba U Blei u ai ki kyrteng Pleiades bad Orion. Wei na kita ki constellation mo, kynhun jong ki khlur. Bad dei U Blei ba buh beit buh ryntih ïa ki, ki aiñ, ki bneng kiba U Blei u la buh beit thik buh ryntih. Bad ym lah shuh ban leh ei ei. Amen. Haba ngi peit mynta kine ki dkhot kiba nga la pynpaw ïa ngi lang baroh, ba ngan pynpaw ïa kata ka jinglong khraw jong U Blei. Na pdeng jong ngi ngim lah ba ngin leh ei ei. Ngi lah ban thaw ïa ki building kiba itynnad, ki building kiba bha. Wan jumai pra ki building, ym lah ban leh ei ei. U Blei u la thaw ïa kane ka pyrthei, u la thaw ïa ki khyndew, u la thaw ïa kiei kiei baroh. Ki neh mynta la katno phew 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 snem ki neh. Hato U Blei um don bor halor ki jingthaw jong u? Hato ma ngi kiba thaw, ngi kiba ngi shah thaw, ngi kita kiba U Blei u thaw ngi, hato ngin question ïa u, ngin kylli jingkylli ïa u? Hato U Blei um lah ban leh katba u lah, katba u mon? U lah ban leh. Amen. Kine ki dkhot ki pynshisha, ki pyni ïa ngi ba U Blei u lah ban leh katba u mon ban leh. Lada u pynkiew ïa uwei, kumba ka ktien U Blei ka ong, na liew sboh u rah, u pynkiew ïa u pynlong syiem. Kata ka dei ka mon ka jong U Blei. Ïa utei u syiem kumba long Nebuchadnezzar, u pynhiar, u pynlong mrad ïa u, u lah ban leh mynta. Ma u dei U Blei. Amen. Ngi i kata ka jinglong Blei ha kine kiei baroh. Nga kwah ban ring dur ïa ngi lang ha kane ka por kaba dei bad ka jingpynim ka jong ngi. Bad kumba ngi ïakren, kine ki sngi, kine ki bnai ki long kiba ngi ïa ap khmih lynti ïa ka jingwan long briew ka jong U Jisu. Haba ngi peit ha kaba U Blei u la thaw ïa u briew, ngi pule Genesis ka lynnong kaba nyngkong, dkhot ba 26 bad 27. U Blei u ong, to ngin ïa thaw ïa u briew ha ka dur jong ngi. U Blei u la thaw ïa ki briew, lane ïa u briew, ban pynpaw ïa ka dur bad ka jinglong ka jong u. U thaw ïa u briew. Na ka jingthaw jong U Blei baroh, u briew u dei uta uba kyrpang duh na ki jingthaw baroh. U Blei u la thaw kyrpang ïa u briew haduh katta katta ba u long u briew. Nga ju ong barabor hangne, u briew u long ba stad haduh katta katta. Haba ngi pyrkhat ïa ki kor computer, kumno ba U Blei, kumno ba u briew u thaw ïa ki kor computer ba lah ban leh ki kam, ki jingkheiñ kiba jrong bad kiba eh haduh katta, hynrei hapdeng 1 sekon 2 sekon ban kheiñ ïa kita ki jingkheiñ. U ksew um lah ban shna. Wat lah ban ong u shrieh, uba la ïa kum ïa syriem mo kum u briew, hynrei um lah ban leh kumta. U briew u lah ban leh. U lah ban thaw kiei kiei, u lah ban thaw ki jingmutdur jong ngi. Kat ka plane kaba heh da ka nar suda, kumno ka lah ban ha suiñ ka lah ban neh. Ym lah ban mutdur. Namar balei? U dei uta u jingthaw ba kyrpang jong U Blei. Na ki jingthaw baroh, u briew u long ba kyrpang haduh katta katta. Bad U Blei u thaw ïa u briew ban don ïa ka jingsyllok bad ban pyndon burom ïa U Blei. U Blei, ka jingthmu ka jong U Blei ïa u briew ka long ban don ka jingsyllok bad u. Haba U Blei u thaw ïa u briew ban don ka jingsyllok bad u, phi tharai U Blei u kynjah mo? U Blei u kynjah? Em, um kynjah. U Blei u don naduh ba dang sdang ka pyrthei, u long ma u ka jingsdang baroh. Um donkam ïa u briew. Hynrei namar ba u la thaw ïa u, u kwah ba un enjoy ïa ka jingïasyllok bad U Blei. Kata ka dei ka jingkwah ka jong U Blei. U la buh ïa u briew ha ka jinglong bajanai bad pyndap ïa ka jingdonkam jong u baroh mynba u la buh ïa u ha ka kper Eden. U la ai lut ïa ka jingdonkam jong u baroh. Kata ka dei ka jingbha ka jong U Blei. Kata ka dei ka jing, nga ong kumno ba U Blei u da sngew sarong ha une u briew ba U Blei u la thaw ban don kata ka jingïasyllok bad u. Hynrei ha ka bynta kaba ar ngi i ba kumno ba u briew na kata ka jinglong jan jong u bad U Blei, u long uta u masterpiece ka jong U Blei. U long ma u kata ka burom ka jong U Blei. Hynrei ka jia aïu, u la hap. U briew u la hap bad u la leh pop pyrshah ïa U Blei. U Adam bad ka Im, kiba long ki briew kiba nyngkong, ki la hap noh na kata ka burom kaba U Blei u la buh ïa ki, u la ai ïa ki, namar ba ki la ryngkang ïa ka hukum ka jong U Blei. Naba ka pop, naba kumta keiñ, kat kumba da uwei u briew ka pop ka la bsut sha ka pyrthei, bad da kata ka pop ka jingïap, bad kumta kata ka jingïap ka la wan hap ha ki bynriew baroh phar, namar ba baroh ki la leh pop. Shithi u Paul sha ki nong Rom 5 lynnong dkhot ba 2. Hadien ba U Blei u la thaw ïa u briew ban im bad u, ban ïasah bad u, ban enjoy kata ka fellowship bad U Blei, U Blei u la ai u ka hukum ba um bit ban bam na uta u soh jong uta u dieng uba la buh hapdeng ka kper Eden. Hynrei u briew u la ryngkang ïa kata, um shym sngap ïa ka hukum ka jong U Blei, bad u la um kohnguh ïa U Blei bad u la leh ïa kata. Bad ha ka por ba u la leh ïa kata, ka ktien jong U Blei ka ong ba u la leh pop pyrshah ïa U Blei. Kane ka jinghap jong u briew ka la pynthut lut ïa kiei kiei baroh. Ka la pynthut lut ïa kiei kiei baroh. Ka jingïadei hapdeng jong U Blei bad u briew la pyndkut noh. Ka dur jong U Blei ha u briew la pynsniew dur noh. Ka jingïap, ka jingjynjar bad ka jingpynïakhlad ka la long ka rukom im ba thymmai mynta. Ki la wan kita, ki la pynthut lut ha kata ka jingïadei ka jong U Blei bad u briew. La pynthut lut ïa baroh kita ka jinglong ka jong u briew. Ha kaba nyngkong la thaw ïa u briew ban don ïa ka jingsyllok bad U Blei, hynrei ka pop ka la pynbthat noh ïa kata ka jingïadei bad u briew. Hangne ngi lah ban kylli kawei ka jingkylli. U Blei u long U Blei uba khraw bor, uba tip lut ïa kiei kiei baroh. Ki bun kiba kylli bad ki thut noh ha kane ka bynta ban ong ba balei U Blei u shah ïa u briew ba un hap. Kynmaw ïa kane kawei, ka jinglong khraw jong U Blei ka long haduh katta katta ba U Blei u ïeit ïa u briew, u ïeit ïa u, bad um shym pynlong ïa u, um shym thaw ïa u ban long u mraw jong u. Um shym thaw ïa u ban long kum u robot lane ban shu long kum uta uba shu narendang, shu teh da u tyllai, un shu tan kat shaba mon, um long kumta. U Blei u ai u briew ïa kata ka mon laitluid, ka mon sngewbha bad haduh mynta ma nga bad ma phi, da ka mon sngewbha jong ngi, bun bun sien ngi ryngkang ïa U Blei. Ka dei ka jingïeit ka jong U Blei. Sngewthuh bha ïa kane, ka dei ka jingïeit ka jong U Blei. Nga kren ïa ngi khamtam kiba la long ki kmie ki kpa. Naduh ba ki dang heh dang san ki khun, ki don ha ka jingpeit ka jingsumar ka jong ngi. Ngi ai ki kiei kiei kaba bha. Ngi ai ki, ngi la ïalam ïa ki ka lynti kaba dei. Hynrei ka poi ka por ba ynda la heh, ki la sdang ban don la ka jingmut jingpyrkhat ka jong ki, ki la sdang, ki la nang ban jied. Ngi dang rit, nga kynmaw, ngi pynphong ki jaiñ kumba ngi mon ban pynphong. Kan poi ka por ba kim kwah shuh ban phong ïa ka jaiñ kaba ngi pynphong. Ki kwah hi la ka jong Ka mon ban leh. Te ngi leh kumno? Ngi kmie kpa ngi leh kumno? Em, ngi bom, ngi sympat, ngi ong em, phi dei ban phong beit. Kane ka jaiñ ma pynphong nga, phi dei ban phong beit. Haduh phin la heh phin phong kumne. Ngi leh kumta? Em, ngim leh kumta. Ngi ïeit ïa ki. Ki don la ka jong ka jingmut jingpyrkhat, ka mon ngi ai ka mon jong ki. Bad ki leh kata ka mon. Balei? Ba ngi ïeit ïa ki. Ha kajuh ka rukom U Blei u long kumta. U ai ka mon laitluid, ka mon kaba sngewbha, kaba ngin leh. U ai ka jinglaitluid ha u briew. Hynrei ha kata ka jinglaitluid, ka jingjied jong u briew, u jied ïa ka bym dei. U jied ban leh pyrshah ïa U Blei. U jied ban leh pyrshah ïa U Blei. Ym dei ba U Blei u pynlong ïa u briew ban leh ïa kata, hynrei u briew u jied hi da la ka jong ka mon. Hadien ba u briew u la hap noh na ka pop, u la hap noh ha ka pop, ka long ka jingrai ka jong U Blei. Kumba nga ong ïa phi naduh mynne, U Blei uba la duh, U Blei uba hok, U Blei uba khuid. Bad ka don ka jingdawa ha U Blei ba kat kita kiba don bynta bad u ki dei ban long kiba khuid. Kat kita kiba don ka jingïasyllok bad U Blei, kim dei ban don kano kano ka pop ha ki. Kata ka dei ka jingdawa ka jong U Blei. Bad kane ka jingdawa ka jong U Blei ka long kaba ym lah ban pynkylla, ym lah ban compromise khyndiat ruh. Ka dei ka jingdawa ka jong U Blei. Bad hangne ngi i ba hadien ba u briew la hap noh ha ka pop, kata ka pop ka la pynïakhlad ïa u na U Blei. U Blei lada u kwah ban wan sha u briew, u briew lada u kwah ban wan sha U Blei, um lah shuh namar kane ka pop. Ka jingdawa ka jong U Blei ka long ba ki briew kin long kiba khuid, kumba ma u u long ba khuid. Leviticus 19, dkhot kaba 2. To long kiba khuid naba nga uba khuid, U Trai U Blei jong phi. Kata ka dei ka jingdawa ka jong U Blei. Bad kane ka jingdawa ka jong U Blei ka long ba u briew un long ba khuid, hynrei ngi ïohi hangne u briew u la hap noh. U la hap noh. U la duh ïa kata ka jinglong khuid ka jong u. Bad namar ba u la duh ïa kane ka jinglong khuid jong u, U Blei um lah shuh ban shah ïa u ban don kata ka jingsyllok kaba jan bad U Blei, um lah shuh. Leh kumno haba ka long kumta? U Blei u ai ki hukum. U ai ki hukum ban ong ba bat ïa kine ki hukum. Hadien ba phi bat ïa kine ki hukum, ngan pynlong khuid ïa phi. U ai, u thaw lad U Blei. Namar ba u ïeit. U dei u briew ba u thaw hi U Blei. Haba u peit ïa u briew, utei u briew u la bakla, utei u briew u la leh pop pyrshah ïa nga, ngan leh kumno? U thaw lad U Blei, u ai nyngkong da ka hukum. Bud ïa kine ki hukum. Kumba ngi tip, ki don ki 10 tylli ki hukum, bad shuh shuh ki don ki hukum kiba ha ka aiñ ka jinglong briew man briew, ki bun ki hukum, bad u briew u hap ban leh ïa kita ki hukum. Kane ka hukum ka pynpaw ïa kaei? Ïa kata ka jinglong khuid ka jong U Blei. Ka pynpaw ïa kata ka demand, ka demand ka jong U Blei na u briew. Bad ha ka por kaba u briew u ryngkang ïa kine ki hukum, u sngewthuh ba u leh pyrshah ïa U Blei. Ka pynlong ïa u briew, ka hukum ka jong U Blei ka pynlong ïa u briew ban sngewthuh ïa ka jinglong pop ka jong u. Ngan ai phi ka nuksa. Ngi baroh ngi ñiah kali, khamtam kito kiba ñiah kali, nga kren ïa kata, kiwei kiwei ruh ki sngewthuh bha. Mynta, haba ngi ïaid hangtai hapoh Red Cross ngi ïaid. Ngi leh Red Cross, ngi ïaid. Ngi park katba mon ki kali. Nangta ba da la dep ki kam ki jam, ngi leit biang, ngi leit kumta. Te lehse don ka por kaba ngi park ki kali. Hadien ba ngi la dep park ki kali, ngim sngew ei, ngi ïaid la ka ïaid. Hynrei hapdeng jong kata don ba u pulit u wan buh ïa ka no parking sign hangto. Ha ka khyllipmat ba u buh ïa kato, ka mut ngi la ryngkang ïa kato ka hukum. ba ngi la compact ïa ka kali. Ynda la wan, la shah fine, shah klam, shah fine. Balei? Namar ngi la break ïa ka hukum. Ka mut hangto ka pyni ba ngi long kita ki, ngi la ryngkang ïa ka hukum jong ka traffic. Mynshuwa ym pat wan ka no parking, kam lei lei, phi lah ban park katba mon. Mar shu wan kato ka no parking sign la leh kumno, ngi la ryngkang ïa kata ka hukum jong ka traffic branch. Ka long kumta u briew ruh. Kine ki hukum ki pynpaw ïa kata ka jinglong jong u briew. Ka pynpaw ïa ka jinglong ka jong u briew, bad ka pynpaw ïa kata ka standard kaba U Blei u dawa na ngi. Ka pynpaw kaba kumno kata ka jingkhuid ka long. Katno U Blei u long ba khuid. Donkam ban bat kita hukum. Ka pynpaw ruh ka jinglong hok ka jong U Blei. Ka pynpaw ruh ka jingdonkam ka jong U Blei. Ka hukum ka pynpaw ïa ka jingdonkam ba U Blei u donkam. Bad u briew naduh kata ka por u sdang u pyrshang, pyrshang, pyrshang ban bat ïa kine hukum. U pyrshang na ka bor jong u baroh ban bat ïa kine hukum. Baroh ka jingim ka jong u, pyrshang shi pyrshang, pyrshang shi pyrshang ban bat ïa kine hukum. Katba u nang pyrshang, kata u nang hap. Katba u nang pyrshang, um lah. Katba u nang pyrshang, um lah. Katba u leh, um lah. Namar ka ktien jong U Blei ka ong ha u Jakob 2 lynnong dkhot kaba 10. Namar jar uban sumar biang ïa ka hukum baroh kawei, hynrei un jynthut noh tang ha iwei, u la jia long uba rem noh ïa ki baroh. Ka mut, lada ngi lah ban bat khyndai tylli ki hukum, ngi bakla kawei, U Blei u la ïohi ïa ngi kum kita ki nongpynkheiñ hukum. Ngim lah ban bat. Pyrshang katba lah, pyrshang katba lah, pyrshang katba lah, ngim lah. Na kata ka daw ngi long kiei, ki nongpop ha khmat jong U Blei. U Blei u peit ïa ngi, u peit ïa ngi kum ki nongpop. Kita kiba ryngkang ïa ka hukum jong u. U Paul u thoh sha ki nong Rom 3 lynnong dkhot kaba 23. Namar baroh ki la leh pop bad ki la duh lehnohei ïa ka burom ka jong U Blei. Ki la leh pop bad ki la duh lehnohei ïa ka burom jong U Blei. Pyrshang katba pyrshang, pyrshang katba pyrshang. Don haduh mynta ki briew ki dang ïa pyrshang, ki ïa pyrshang da kita ki rukom ki jong ki, da ki niam ki rukom ki jong ki, da ki jingpynshitom ïa lade, ki leh ban pynsngewbha ïa U Blei. Namar baroh na pdeng jong ngi, ngi sngewthuh ba ngi la hap ha ka pop. Bad ngim lah leh ei, ngi pyrshang, ngi pyrshang, ngi pyrshang, ngi pyrshang. Ka jingïaleh bad ka jingpyrshang u briew ban sumar ïa ka hukum. Haduh mynta ngi dang ïaleh, shi dang ïaleh ïa kane. Ha ka history baroh kawei, ki briew baroh ki ïaleh shitom ban kot sha ka kyrdan ka jingkhuid ka jong U Blei, ka hok ka jong U Blei. Ym don mano mano ba lah ban bat ïa kata. Ym pat don mano mano ba lah ban bat ïa kata. Baroh ngi hap, ngi hap, ngi kyllon, ngi hap. Ngi pyrshang, ngi pyrshang, ngi kyllon, ngi hap. Ngim lah leh ei ei. U Paul u thoh sha ki nong Rom 7 lynnong dkhot kaba 19. Namar ïa kata kaba bha ïa kaba nga mon ngam leh, hynrei pleng ïa kata kaba sniew ïa kaba ngam mon, ïa kata ka nga leh. Ngi ngat ha kane ka cycle barabor, ïa kaei kaba dei ba bha ba dei ban leh ngim leh, ïa kaei kaba sniew kaba ngi dei ban kyndiah ba dei ngi leh. Kumta shi kumta, kumta shi kumta. Ka struggle jong u briew. Baroh ka history ngi ïaleh kumta, ngi struggle, ngi struggle, ngi struggle, ngim lah leh ei ei. Hynrei U Blei um ïehnoh ïa ngi. Amen. U ïohi ïa ka jingpyrshang jong ngi. U ïohi ïa kata ka struggle kaba ngi ïaid lyngba. U ïohi ïa kata ka jingpyrshang da ki niam ki rukom, da kita ki jingkñia jingkhriam, da kita ki baroh ki lynti kiba ngi la pyrshang ban pynsngewbha ïa U Blei, ngi pyrshang. U Blei u ïohi ïa kata. U Blei u ïohi ïa kata. Nga kwah ban ong la ngi khamtam kito kiba peit ïa ngi ruh. Lehse phi pyrshang baroh ka jingim jong phi, phi pyrshang, pyrshang, pyrshang da ka bor jong phi ban pynsngewbha ïa lade ha khmat jong U Blei, ba phin don ïa kata ka jingsngewsuk ha ka mynsiem jong phi, hynrei phim shem. Phi shem hajuh shi hajuh, ka cycle ka long shi long kumta. Ïa kaei kaba ngam kwah ban leh nga leh, ïa kaei kaba ngam dei ban leh nga kum leh. Ngi don ha kata ka cycle. Ngin leh kumno? Hato ngin ïai pyrshang shi pyrshang, pyrshang shi pyrshang? Ka hukum kaba U Blei u la ai ïa ngi, ym dei tang ka hukum kaba la thoh, hynrei wat kata ka hukum kaba la thoh ha ki dohnud jong ngi, ha ka jingïatiplem jong ngi, U Blei u la hukum, u la buh ha ka dohnud jong ngi bad ngi tip lada ym don mano ba ong, mano mano ba ong ruh ïa ngi ban leh ïa kano kano kaba ngi leh, ngi sngewthuh ka long kaba bakla, ka long kaba bakla, ngi sngewthuh, ngi shon, ngi don ka jingpynrem ha ngi. Namar U Blei u la buh hapoh jong ngi ïa kata kaba long ka ïit khmih kaban pyni ïa ngi ïa ka pop ka jong ngi. Ym don kam mano mano ban batai ïa ngi ïa kata ka pop kaba ngi long ma ngi. U Blei hi u la buh kum ka ïit khmih hapoh jong ngi ba ngin ïohi ïa ka jinglong lajong. Ngin ïohi ka jinglong lajong, ngi long kumno. U Blei, ainguh ïa U Blei ba U Blei um shym la ïehnoh ïa u briew ha ka jinglong sohsat jong u. U Blei um shym la ïehnoh ïa u briew ha ka jinglong pop ka jong u. U Blei um shym la ïehnoh ïa u briew ha ka jingïai pyrshang ka jong u, pyrshang shi pyrshang, da ki centuries, ki centuries, pyrshang shi pyrshang, pyrshang shi pyrshang. Katba pyrshang, ym lah ban kot ïa kata ka standard ka jong U Blei, ym lah ban kot ïa kata ka jingkhuid ka jong U Blei, ïa ka hok ka jong U Blei, ym lah ban kot. Hynrei ainguh ïa U Blei ba U Blei u thaw ïa ka lynti. U Blei u thaw ïa ka lynti, bad kata ka lynti ka dei U Jisu Khrist. Amen. U Jisu Khrist. Bad kum ma ngi ha une u bnai biang nga ong ngi rakhe kata ka sngi. Isaïah 9 lynnong dkhot kaba 6 ka ong kumno. To ngin ïa pule. 9 lynnong dkhot kaba 6 kaba ngi ju sngewtynnat bha ban pule. Namar ha ngi la kha ïa u khun, la ai ïa u khun ha ngi. Te ka jingsynshar kan long halor ka tyrpeng jong u, bad yn khot ïa u ka kyrteng jong u, u Baphylla, u Nongsylla, U Blei bakhraw bor, u Syiem ka jingsuk. Une u khun, kawei na ki kyrteng jong u dei uei? Blei bakhraw bor. Mark bha ïa kata mo, U Blei bakhraw bor. Mynne ngi la kren shaphang ka jinglah duh ka jong U Blei. U Nongsynshar ba ha khlieh duh, a sovereign God. U Blei bakhraw bor. Ka dei kajuh ka title. Ka dei kajuh ka kyrdan. Ba une u khun uba U Blei u ai sha ka pyrthei, u bat ïa kajuh ka title. Ka dei ka khubor kaba bha ïa nga bad ïa phi. Ba ngi ïohi hangne ba U Blei u ai, ma u hi u ai ka jubab ïa ngi. Nga poi biang sha kata ka mat kaba ngi kren naduh nyngkong. U long U Blei U long U Blei. Nangta, da U Blei, na ka bynta U Blei. Hangne ka wan. Ngi long tang ki jingthaw ka jong U Blei. Lada ngi pyrshang katno katno, ngi leh kumno kumno, ngim lah. Pyrshang katba phi lah, phin ym lah. Namar balei? Ba U Blei u dei U Blei. Baroh kiei kiei ki long na ka bynta jong u, da u, na ka bynta jong u. Te hangne ruh ngi ïohi ïa kata ka dur ba U Blei u long ba lah duh. Wat ha kane ka problem, kane ka jingeh jong ka pop, u dei U Blei uban solve. Ym dei ma nga bad ma phi, ngin ym lah ban solve ïa ka problem ka jong ngi, kaba ngi pynmih, ba ngi leh da ka jingryngkang ka jong ngi, ngin ym lah ban solve. U Blei da lade hi u wan ban solve ïa kata ka problem. Amen. Hato phim kmen phi don kum uta U Blei? Hato ngin nang ïa jngai na u, ngin nang ïa phet na u? U Blei da lade hi u wan ban solve. Da lade hi u wan ban pyni ka lynti. Ym dei tang, ngin sa ïa peit, ym dei tang ba u pyni ka lynti, u kdew ka lynti. Don ki briew mo, la pyni, khamtam ngi dang leh jingkheiñ mynshuwa kynmaw ba pyni ka nonghikai leh kumto, hynrei ym lah, ym ïoh kano kano ruh. Ynda u la batai iwei pa iwei step, leh kumta, leh kumta, oh, kumne pleng ngi sa ïoh ïa ka answer. Ka long kumta ruh. Hangne U Blei, ma u hi da lade u pyni ïa kata ka lynti na bynta jong nga bad jong phi. Pule na ka shithi jong u Paul sha ki nong Rom, 8 lynnong, dkhot kaba 3 bad kaba 4. Ka ong kumne. Namar ïa kata kaba ka hukum kam shym lah ban leh. Ngi kren mynne shaphang ka hukum. Ba ngim lah ban bat ïa ka hukum, lane ka hukum kam lah ban pynim ïa u briew. Naba ka la tlot na kata ka doh. U Blei da kaba u la phah ïa u Khun jong u hi ha ka dur ka doh pop. Bad ban long ka jingkñia namar ka pop, u la pynrem ïa ka pop ha kata ka doh. Amen. Ïa kaei kaba ka hukum kam lah ban leh. Kaei kaba ka jingpyrshang jong ki briew kim lah ban leh, kam lah ban poi, kam lah ban kot shata. U Blei u ong, keiñ ïoh la biang. Nga tip ba phim lah. Nga tip phim lah ban kot ïa kata ka standard jong kata ka hok ka jong nga, phim lah, keiñ ïoh la biang. U Blei u ong, u phah hi. Da ei, da u Jisu, da u Khun jong u. Hangne ngi i, kaba ngi ong ïa kata ka, ha kaba U Blei u la kylla long u briew. Ngi i ïa kane, U Blei u kylla long u briew, u wan shim ïa ka dur jong u briew. God became man. Bad uta U Blei uba, kumba ong ïa phi mynne, U Blei uba khraw bor, U Blei uba lah duh, U Blei uba thaw ïa ka bneng ka khyndew, U Blei uba buh ïa ka sngi u bnai, U Blei uba leh ïa ka, u long kumno, u pynrit ïa lade ha ka dur ka jong u Jisu. U kylla long i khun long i barit ban kha sha kane ka pyrthei. Kata ka dei ka jingkhraw bor ka jong U Blei. Naduh mynne ngi la ong ïa kata, ha U Blei ym don ka bym lah baroh. Baroh ka long kaba lah ha U Blei. Don ki briew kiba question, shi question ki kylli, kumno kine ki lah ban long, kumba long tu Nicodemus, kumno ka lah ban long kine? Ka lah ban long, ha U Blei te ka lah ban long. Ma phi ma nga shuh phi lah ban pyrkhat, phin pait ka khlieh. Phim lah ban pyrkhat, ngim lah ban pyrkhat. Hangne kam dei shaphang ka khlieh, hynrei dei shaphang ka dohnud. Ba ngin shu pdiang ïa ka ha ka dohnud jong ngi. Ka khlieh kan ym pyrshang, ngin ym lah. Kumno ngin lah? Mynta mutdur ïa u briew, u nongthaw khun bynriew. Ha? Kynsan kynsan ïa u khun bynriew, in kren nong, in kylli jingkylli ïa utu u nongthaw khun bynriew. Lah mo ban leh kumta? Ym lah ban leh kumta. Kane ka dkhot, pynban pule sa kaba saw mo. Dkhot kaba saw pat, mynne pule kaba lai. Ba kumta yn ïoh pyndep ïa ka jingdawa jong kata ka hukum ha ngi kiba ïaid, ym katba kum ka doh hynrei katba kum u Mynsiem. Yn pyndep noh ïa kata ka jingdawa jong kata ka hukum. Yn pyndep noh kata ka jingdawa jong ka hukum. Ka jingdawa jong ka hukum ka long ba baroh ngi dei ban long kiba khuid, ngi dei ban long kiba hok, ba ngin ïoh ïa ka burom ka jong U Blei biang, ngi dei ban long kiba hok bad kiba khuid. Bad ngim lah ba ngin bat, ka hukum kam shym lah ban pyndep ïa kata ka kamram ba ngin pynlong ïa ngi kiba khuid. Bad U Blei u sngewthuh ïa kata, bad u tip ïa kata, bad U Blei ha ka por ka ïa kaba biang tam u phah lane u long briew ma u. U wan sha kane ka pyrthei. Da lade u wan ban hiar sha kane ka pyrthei ban kup ïa ka jinglong briew ha u Jisu Khrist. Kata ka dei ka jingkhraw ka jong U Blei. Sngewthuh bha ïa kane kawei. Ka long kaba khraw maïan haduh katta katta. Ba haba ngi rakhe ka Christmas, ngi sngewthuh ïa ka Christmas, kam dei tang shaphang kito ki jingleh kmen, kam dei shaphang kata, hynrei ka long kaei kaei kaba U Blei u shim ïa ka risk kaba khraw haduh katta katta ban wan long briew, ban shim ïa ka jinglong briew, ban pynim ïa nga bad ïa phi. Ka long kaba khraw haduh katta katta. Ka jingpyndep ïa kane, ka Isaiah 9 lynnong dkhot ba 6, ka long ha u Mathaios ka lynnong kaba nyngkong dkhot ba 23. Ha khmih, kata ka theisotti kan pynkhun, kan kha ruh ïa u khun, bad kin ïakhot ïa ka kyrteng jong u, u Immanuel, kaba long haba la batai U Blei bad ngi, U Blei lem bad ngi. U Blei lem bad ngi ki briew. U Blei wan long briew sha kane ka pyrthei, u wan ma u da lade. Ym dei shuh ban batai Leh kumta, leh kumta, ha ka hukum te phi ong kumta, ong leh kumta, leh kumta, hynrei mynta em. U la ïohi U Blei ba ki briew kim lah ban bat ïa ka hukum, ym lah da lei lei. Kat kiba ki pyrshang, ki fail, ki fail, ki fail. U Blei da lade u wan. U wan sha kane ka pyrthei. Uta u Ktien u la kynja doh bad u la shong sah hapdeng jong ngi, bad ngi la ïohi shaiñ ïa ka burom jong u, ka burom kaba kat ka burom uba la kha marwei na u Kpa, ba la dap da ka jingaiei bad ka jingshisha. Ïoannis 1:14, kaba kren shaphang u Jisu, uba long u Ktien u jong U Blei. Ma u u la long kynja doh, u la shong hapdeng jong ngi. Kren shaphang u Jisu. U Jisu u la wan sha kane ka pyrthei, u la kup ïa kata ka jinglong briew, kynmaw ba ka jinglong Blei ym shym la duh na u, don ka jinglong Blei. Ka jinglong briew ruh don, ka jinglong Blei ruh don. Kaba maïan haduh katta katta. Ba da ki briew ka long kaba ym lah, hynrei da U Blei long kaba lah baroh. Amen. Bad u leh aïu? Kawei ka bynta kaba u Jisu u leh ka long ban kit lane ban siew ïa ka bainong jong kata ka pop kaba ngi la leh. Ha kaba u Adam bad ka Im ki la ryngkang ïa U Blei bad ki la leh pop pyrshah ïa U Blei, bad naduh kata ka sngi ba ki la leh pop, ki hap ban siew ïa ka bainong jong kata ka pop kaba ki la leh. Ka bainong jong ki ka long ka jingïap, ka jingïap bymjukut, ka jingïap, ka jingïakhlad na U Blei, ka jingïap ha ka pang ka shitom, ka jingïap ha ka jingjynjar, kita baroh u hap ban siew u Adam bad ka Im. Hynrei haba wan u Jisu da lade u ong, la biang katto, phim lah ban siew ïa ka daram. La biang, phim lah ban siew. U Blei da lade hi u pynlong ïa lade kum u briew. U shim ïa ka dur jong u briew. U ong, ngan sah ma nga, ngan leh ma nga. Bad ngi ïohi ïa kata ba U Blei da lade u la shim ïa kata ka sienjam. Amen. U la shim ïa kata ka sienjam bad da lade hi u pyndep noh ïa ka jingdawa ka jong u hi. Ka jingdawa jong ka jingkhuid. Ka jingdawa ïa ka hok kaba ma u hi u la buh, ma u hi u pyndep. Kata ka ngi ong ka jingsynshar jong U Blei, theocracy. Kaba da lade hi u leh. Amen. Da lade u leh. Te ka jingkylli ka long mynta. Hadien ba U Blei u la dep leh ïa kita kita baroh, ka jingkylli ïa nga bad ïa phi ka long, hato kane ka long kaba eh bad kaba shitom ba ngin pdiang? Ne ka long kaba suk ïa ngi ba ngin pdiang? Ne ngi kwah ba ngin ïa struggle ne ha ka jingim jong ngi ban shu ïa pyrshang shi pyrshang, pyrshang shi pyrshang? Nga ong ïa kane ka jingshisha, pyrshang katba phi lah, khamtam kiba peit ïa nga ruh, ba peit ïa ngi ïa kane ka sngi, kane ka khubor, ïa sngap. Pyrshang katba phi lah, phin ym lah ban im khuid ïa khmat jong U Blei, ba phin don kata ka jingïadei kaba jan bad U Blei, ban don ka jingïasuk bad U Blei. Ka jingpyrshang jong ngi baroh ki long lehnohei. Namar ka lynti kaba U Blei u la buh, da lade u la wan ban pyni ïa lade, ban long, ban shim ïa ka jinglong briew, ban kup ïa ka jinglong briew, u la dep pyni ïa kata ka lynti. Bad U Jisu da lade u pyrta, u ong, nga nga long ka lynti sha U Blei U Kpa, nga nga long ka lynti sha ka jingsuk kaba bymjukut bad U Blei, nga nga long kata ka lynti. Lada phi kyntait ïa u, da kano pat ka lynti phin leit sha U Blei? Dang don lynti shuh? Ym don lynti shuh. Amen. Ym don lynti shuh. Ka ktien jong U Blei ka ong ba kane baroh ba U Blei u leh ka long ka jingaiei ka jong U Blei. It's a free gift, ka jingaiei ka jong U Blei na bynta jong phi bad jong nga. Namar u tip, u ïohi ka jingpyrshang jong ngi, ngim lah, ngim poi, ngim kot shata. Na kata daw baroh katno phew snem ngi ïa rakhe shi rakhe ka Christmas, ïa ong ka jingwan long briew jong U Jisu, jingwan long briew jong U Jisu, hynrei ka don bynta aïu ba ka jingim ka leh aïu ïa nga bad ïa phi? Lada phim sngewthuh ïa kane ka jingshisha mynta ka sngi, Ka long lehnohei. Ka shu kut noh ha ka bam ka dih. Ka shu kut noh ka jinglehkmen, ka jingai sngewbha, ka jingai gift iwei iwei. Ka shu kut noh hangta. Hynrei ai kane ka sngi kan long ka sngi kaba ngin pynkynmaw ïa ngi. Ka sngi kaba U Blei da lade u wan ban pyni ïa ka lynti, ban long ka lynti na bynta jong phi bad jong nga. U Blei da lade u wan ban pyndep ïa ka condition, ïa ka kyndon kaba u hi u la buh, ba ki briew baroh kim lah ban kot shata. Ka long kaba eh ïa u briew ban kot shata. La pyrshang ngi pyrshang katba ngi leh, ngim lah ban kot shata. Na kata ka daw U Blei u sngewthuh ïa ka jingbymlah jong ngi. U phah da U Jisu. Lane u long, u la pynlong ïa lade U Blei ba don bor, ba khraw bor, u shim ïa kata ka jinglong briew. Bad ïa uta U Blei ba la long briew la khot ïa u U Jisu. Bad une U Jisu mynta ha lade u shim ïa ki pop jong ngi baroh. Baroh ki pop jong ngi baroh u shim. Ki ryngkang jong ngi baroh u shim, jingpang jong ngi baroh u shim. Bad u siew da la ka jong ka jingïap jong u halor ka diengphna, u siew kata ka ram jong ngi baroh. Bad u ong la pyndep, la dep siew lut ïa ka ram jong phi baroh, ïa ka bainong jong ka pop jong phi la siew pyndep. Mynba u pyrta halor ka diengphna, la pyndep. Ha ka por ba u pyrta la pyndep, ka mut la dep siew lut. Te haba la dep siew, hato ngin dang ïaleh, hato ngin dang ïa pyrshang shi pyrshang? Hato ngin dang ïa pyrshang shi pyrshang? Kum ka nuksa, lada ngi kwah ban leit shapoh USA, leit sha America mynta, ngin leh kumno? Ngin ong em, kat sha duh shatai te ngan pyrshang, ngan shna noh da kawei ka aeroplane. Ngan shna da ka aeroplane. Namar balei? Nga ngeit tang ha ka jingpyrshang ka jong nga, ka jingleh ka jong nga. Ngan shna da ka aeroplane. Phin pynlut por. Ka jingstad lehse phi don. Hynrei phin hap pynlut por, pynlut pisa, pynlut lut baroh. Bad hadien ba phi la dep shna kata ka plane, lehse phi la tymmen, ym lah shuh ban leit shatei ruh. Namar balei? Phi shaniah ha ka jinglah jong phi. Ka plane ka la don. Shu leit thied tang ka tiket. Bad leit shatei, la poi sha America. Balei ngin ïaleh bieit haduh katta katta ba ngin ong em, ngin leh hi da lade, ngin shna hi? Ka long bieit. Lada ngi ïakynduh ïa u briew ba kumta, shu thied ka tiket, leit la biang. Ka long ha kajuh ka rukom. Balei ngin ïa ktah khlieh, pynjynjar jingmut ba ngin poi sha kata ka ri kaba suk, ka ri kaba bymjukut, kaba U Blei u ong ka bneng kaba u la buh ïa nga bad ïa phi? Balei ngin pynjynjar ïa lade ha kaba U Blei u la ai ngi kata ka lynti? U Jisu Khrist u dei ka lynti. Shim ïa u ha ka jingim jong ngi. Shim ïa u. Pdiang ïa u ha ka jingim jong ngi. Tang kata ka la biang. Ym donkam ban leh ei ei. Kata ka dei kaba ngan poi sha kaba kut noh. Haba ngi pynkut ïa kane ka phang kaba ngi ong, u long U Blei, da U Blei, na ka bynta U Blei. Ha kane ka sngi mynta ngin sngewthuh ba u dei U Blei uba la buh ïa kita ki kyndon. Hadien ba ngi la hap ha ka pop, u dei U Blei u la buh ïa kita ki kyndon jong ka ba ngin kot sha kata ka burom ka jong U Blei. Haba U Blei u peit ïa ki briew, ki pyrshang kim lah ban kot sha ka kyrdan jong u, da lade hi u wan sha kane ka pyrthei ha ka dur ka jong U Jisu Khrist. U Jisu Khrist kum U Blei u la long briew ha kane ka pyrthei, u la kit ïa kita ki bainong baroh kiba ngi dei ban siew. Bad hadien ba la tep ïa u, la sahnarphna la tep ïa u, u la mihpat lai sngi. Hadien ba u la mihpat, u ong la dep siew lut kita ki ram baroh ki ram jong ngi. Bad ma u u ong, u pyrta ba nga nga long kata ka lynti sha U Blei. Te balei ngin ïa pynjynjar ïa lade? Balei ngin ïa khuslai? Balei ba ngin ïa wad lad da kumwei haba ka lynti kaba U Blei u la ai ha ngi ka long kaba shai? Ka long tang ïa nga bad ïa phi ba ngin shu shim ïa ka, pdiang ïa U Jisu kum U Trai bad Nongpynim jong ngi. Nga kwah ban kylli biang kane ka jingkylli. Hato ka long kaba eh ban sngewthuh? Hato ka long kaba shitom haduh katta katta ba ngin ym lah ba ngin sngewthuh? Nga tharai kam long. Kaei kaba ngi lah ban leh ka long ba ngin pynrit ïa lade. Wat nym pyrkhat da ka jingproh jabieng jong phi, jingmut jingpyrkhat jong phi, phin sngewthuh lut ïa kita kiei baroh, shu pdiang ïa kaei ba U Trai Jisu u la dep leh. Shu pdiang ïa kaei ba U Trai Jisu u la dep leh. Namar ba lada ngi pyrshang, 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 ngin ym lah ban kot sha kata ka burom ka jong U Blei, ban kot sha kata ka standard ba U Blei u la buh. Donkam tang ïa ngi ba ngin pdiang ïa u, ïa ka lynti ba U Blei u la buh na bynta jong nga bad jong phi. Amen. Haleluia. Na ka bynta jong ngi baroh kiba la pdiang ïa U Trai Jisu, ngi ainguh ba ngi la sngewthuh ïa kane ka jingshisha. Na ka bynta kito kiba phim pat sngewthuh, phi dang ïaleh pyrshang shi pyrshang da ka bor jong phi, phin ym lah da lei lei ruh em. Pdiang ïa ka lynti kaba U Blei u la ai, ba ka lynti ka long U Jisu Khrist ban wan long briew sha kane ka pyrthei, ban shah na bynta jong phi bad jong nga, ban kit ïa ka ram ka pop ka jong nga bad jong phi, ka bainong ba u la siew halor ka diengphna na bynta jong phi bad jong nga. Shu pdiang ïa ka. Trai Jisu, nga pdiang ïa me bad kaei kaba me leh ha ka jingim jong nga. Da kaba ngi leh kumta, ngi pdiang ïa ka lynti kaba dei ka jong U Blei. Bad kane ka Christmas kaba baroh na pdeng jong ngi ngin ïarakhe, kan long kaba don jingmut haduh katta katta. Kan don jingmut haduh katta katta. To kane ka por ngin leh ban ïeng lang kane ka por. Ngin phah sha U Trai kane ka por. Lada na pdeng jong ngi, ha ka jingïaid lynti jong ngi, wat ha pdeng jong ngi mynta, ngi dang ïai pyrshang shi pyrshang, pyrshang shi pyrshang ban pynsngewbha ïa U Blei da ka bor ka jong ngi, ngin ym lah. Aiti sha U Trai, phi baroh ngi ba la baroh, ba la pdiang ïa U Trai Jisu. U Blei da U Mynsiem jong u un ai bor ïa ngi ban im ka jingim ba pynsngewbha ïa U Blei. Na ka bynta jong kito pat ki bym pat ju pdiang ïa U Trai Jisu mynno mynno, kane ka long ka kabu ïa phi ba phin pdiang ïa U Trai Jisu ha ka jingim jong phi. Ka lynti ka la don. U Blei hi u la thaw ïa kata ka lynti. Wat nym pyrshang shuh da lade, wat nym pyrshang shuh ban leh shitom, ban siew kata ka ram jong ka pop ka jong ngi. Namar ka ram la dep siew. A Blei, ngi wan ha khmat jong me. Ngi wan ban ainguh ïa me ko Trai. Kane ka long ka khubor jong ka jingkyrmen, ka long ka khubor jong ka jingïeit ka jong me, ka long ka khubor jong kata ka jingpyni ïa ka lynti kaba shisha ka jong me ha ka jingim ka jong ngi. A Blei, ngi wan ha khmat jong me ko Pa. Namar ngi tip me long U Blei uba khraw bor tam, U Blei uba don bor tam, me leh ïa kiei kiei baroh ha ka rukom ka jong me, ha ka lynti ka jong me. Bad ko Trai, me la pyni ïa ngi kane ka lynti, me la wan long briew sha kane ka pyrthei, me la wan ban shim ïa kata ka, ban siew kata ka ram ka jong ka pop ka jong ngi. Bad ha kane ka sngi, kane ka khyllipmat, kane ka por mynta ko Trai, Trai, ngi pdiang ïa me ko Trai Jisu. Ngi pdiang ïa kata ka lynti kaba me la pyni sha ngi ko Trai Jisu. Ba ma me da lade hi me la siew kata ka ram, da lade hi me la shim ïa ki pop jong ngi baroh ha lade, bad me la siew ïa ka ram ba kaei kaba ngim lah ban leh me la leh ma me. Trai Jisu, ngi wan ha khmat jong me kane ka por. Ngi pdiang ïa me kum U Trai bad U Nongpynim jong ngi. Ngi pdiang ïa kaei kaba me leh halor ka diengphna na ka bynta jong ngi. Bad ha kane ka khyllipmat, A Trai, ngi sngewthuh ba ngim lah da lade. Ngi ainguh ba me la leh na ka bynta jong ngi kaei kaba ngim lah ban leh. Ha ki pateng, ki pateng, ki pateng, ki pateng jong ngi ngim lah ban leh, hynrei me la leh shi khyllipmat. Ngi ainguh, ngi ai ka burom baroh sha me ko Trai. Trai, kane ka por ngi ai ka jingïaroh, ka jingmane sha me ko Trai, ba ngi long kumne mynta ko Trai, kumba ngi long ki briew kiba la ïoh ka jingsiewspah, ki briew kiba ïoh ka jingmap. Namar me hi ko Trai, me la provided, me la pynai, me ai ha ngi kata ka lynti ko Trai. Ainguh ïa me ko Trai. Namar kane ka por ko Trai. Trai ki khun jong me kane ka por ko Trai kiba don bad kito kiba ïohsngew ïa ngi ruh Trai. Pyllait noh ïa ngi da ka jingkyrkhu ka jong me ko Trai. To ai ba ka jingïeit ba jong me U Blei U Kpa, ka jingaiei jong me Trai Jisu, bad ka jingpynshait bor jong me Mynsiem Bakhuid. Ai ba kine baroh kin don ryngkat bad ngi. Ki riewkhuid ka deng sawdong satlak ka pyrthei, ki dkhot kyrpad ka kyrteng jong me naduh mynta bad sha bym bymjukut ruh. Amen. Amen. U Blei un kyrkhu ïa phi. U Blei un kyrkhu.